ba ka jingmih noh jong nga ka dei na ka daw ba ngam ïahap ïa ka policy treikam jong u MLA. Tong phi u MLA jong ngi number one ka u shait leit sha constituency tang shisien san snem. Um ju kham poi sha constituency mo. Te kumno phin tip ïa ka jingeh jong ki paidbah lada phim leit sha constituency. Te wat ha ka por corona ngi mih ba u MLA u phai khmat sha paidbah. Kata ka ko phai paidbah ha ka jingeh mo. Ka lynti kaba jngai, constituency kaba ïar. Kin wan naduh Nangthie shane Shillong kaba jngai, ka jinglut kaba bun. Ki paidbah lada ki kwah ban ïakynduh ïa u nongmihkhmat ki hap wan shane Shillong. Te kata ka dei kawei. Kaba ar ngan ïathuh ïa phi ba ha kaba ïadei bad nga nga ïohi ba na ka liang jong u nongmihkhmat ruh um don jingshaniah, ha, thut na ka liang ki leader jong u katto katne um da ym pyrkhat. Ki la wit, ki la thut. Na kata ka daw ngam banse ban. Te lada ka la long te, lada ka la biang te ngin wan shane. Ka jingbymbiang kane nga pyni ïa ka jingbymbiang ne. Na ka jingshisha ngi dei ban file shatei. Te hynrei san snem mynshuwa la plie hynrei ym don ei ei. Te ngi hap ban file nomination shane. Te kata hi ka la sakhi ba kam pat biang ei ei. Te biang. Paidbah ba stad, paidbah u ïohi lut, paidbah u tip lut mynta. Te ka rai hi ka shong ha u paidbah. Ka jop ka rem ngi ki candidate ngim lah ban batai. Ngi don tang shi vote, u paidbah un sa ai ka rai. Tang ba ngi hap ban trei shitom. Ka don ka lyer ha Pynsla kaba beh ba ki briew ki kwah ban pynthymmai u nongmihkhmat. Te nga don ka jingkyrmen ban poi sha ka thong.